Kublai pi parlok baro hakani ke video ke bamenta kadai ke video sepang kisiar kadai ke video ke bakadu ke bangakwa ban batai pi sepang kini ki suplemen tingat harai ba ki sibun ngalayo ki call ki ba phone ki ba send message ngada ngau tenan ban ai kani ke jinghikai ya pi baro khoi te lada pidon kino ki jingkali ne ki comment sing bahasa phone hakapor lane shu send message lada ngamlap hakapor ba pi phone ru ngan sa reply ke message jong pi te ngada ngau tenat shisha ba kitu ki ba kuak shisha ban yo ya kane ga jinghikai kumno ban ri kisiar ne kisniang ngaladap da ga jingkemen ke ba haduk kata namar ba ki bunhi ki ba shu keli kai ki ba shu comments kai te ngada ngau ba kani la long kumba kani ke jinghikai jonga ka long le no henre habanga la yo ki call ki phone call ngada dap da ke jing ngau tenat ke ba kitu ki ba kwa ban ri shisha ya ki sniang lane ki siar ki ban pen bha ya ki jingri jong pi kan mau ba wanam klet sa phone hakapor ba philap hakapor ba pidon kam hakapor ke banga yo alat ngan sa pick up ya ka phone jong pi ngan sa reply ya ki message jong pi nang ta hakani ka video ke ba menta ke ba kini kis yar jongi kila adon arpo nyousingi te kani ka video ka dei na ka benta khat lai singi ngan batai phi na ka benta khat lai singi ki kita ki supplement ki ba phi ai phin ai kini kis yar but ba phin yo I hakano karukom ba ki step ba ka jing he jong ki kini kis yar te khnang ba phin yo kamai na kani nang tanga kwa ban ong ru ko wei ba hadin jong ka sngi ke ba ar phun nyo kini kis yar jong pi kila dap ar kilo kan mau ya kata kila dap ar kilo hadin ba kila palat ia ka ar phun nyo sngi te kani ke video ngan pen I pi ka jing shisha ba ki kis yar jong pi ki he stat but ki pin pidei ban ai kini ki suplemen ne kini hadin kata pade mdon kam shu ban ai hadin jong ka sngi ke balai phu khandai pade phim don kam shu ban ai ye kini ki siar jong phi shwa ba phindi namar shi pho sngi shwa ba phindi wat nam ai shu ye ki siar jong phi shwa bangan batai phi sepang kini ki khatlai sngi ki suplemen ba phin ai ngakwa ban ong e pi ka wei ba lada phiri ki siar ki sniang ke jing sma ka don te kan mau pi dei ban le khoj khanang ba kini ki namar ba ngimbam ya ke jing sma ngibam tang ya ka do te kan mau ka do te ka bang na ka jing sma te ka sma dei henrei ngi dei ban le khoj ha ba ngiri ya kini ki siar lane ki sniang kan abang ngiri ngi senong kendong ngi dei ban kamai jak po da kani kadai kumbaki sat ai jing hikai na blog ai jing hikai na ki sibun ki training ki ka government jongi ka persang ban ai jing hikai ngi ki nong rap namar ba kata ka livestock ba ki ong namar bangin khnang bangin laj ban im khnang bangin yo ban im jak po na kani ka kamri mdei kumbang ong ba ile I wei ka kam baro kha ngin ya but ya kata ka juk ka kam kumno ngin ya psa I wei ladang ile ka juk ka kam lada I wei reps ing baro kha ngi reps ing dai ka dei bangin rap henrei lakumno lada pidon ka idea ka buj persang banle ya kena ka livestock ru namar bakani ka dei ka bayarap bha na ka benta ka kamai ka ji jongi kinong kendong bat kinong rap ka sngi ka ba ar phun nyo hadu laipo pidei ban ai ya kane ka live 52 kane ka dei ka supplement bi ba pi dei ban ai ngan pan I piang ne page bahaba pintip ya ka kerteng ban ngan satho ro ha ka description ya ka kerteng jong kani ka supplement kani kini ki lai sngi saus ngi nadu ar pho nyo hadu lai pho ba phin lap ban kat banga syam
lap ru ba ki siar ki yo ka wei ke jingpang hakani ka ta jongki hakani ka por ti kata nga kadon ka kenja dawai ba phin hap ai kata ngan pen i haka wei pat ka video hakani ngan ba kwa ban pen i pi ba pidei ban ai kani ka live 52 nadu ka singi ka ba arpo nyo arpo pra arpo kendai bat lai po pidei ban ai kani na ka benta ki siar ki ba shispa teli ai khatsan ml si haka ka ba kidi kenang ba kin yo ban di ya kani ka bat kle ya kani ngamut ban ong kalong ba pidei ban kle ya kani ka live 52 khatsan ml haka bat ai ki siar jong pi haka sngi ke ba lai phu wei hadu ka sngi ke ba lai phu san pade kan mau ba pidei ban ai da kani pat ka supplement G promine sa ai kini ki siar jong pi na ka benta shispa teli ki siar khatsan ml pidei ban ai kle lang ha ka haka sngi ke ba lai pho nriu hadu lai pho khandai pade pidei ban ai kini ki supplement live 52 bat kani ka askal pidei ban ai khatsan ml ka askal khatsan ml ka live 52 sa khle lang ha ka bat sa ai ki siar jong pi kani kadai ka bakut du ka ba khaddu du ka supplement ba ka ba pidei ban ai ki siar jong pi hadin kata wat nom ai shu tang lada kidon jingpang kidon sa pet thu bhai ki siar jong pi nang ta sa ai pade markan mau ha ka tu ka bangal ong ba ngidon ha ka por ba pi ai ya ka live 52 kadon ka wei ka jingpang ka ba ki sha yo ba mdei na kata ada ka ba ka daw ba pi ai ka tu ka dawa kani ka supplement henry kadai karta kadai ka por ba ki sha yo ha ka tu ka por kat bangalap te ha ka tu ka por lada philap ba ki siar jong pi ki yo ya kata ka jingpang te sa ai da ka wei pat ngan sabatai ha ka wei pat ka video na ka bentakan ni ka ki kenja dawai ba phin ai ya ki siar jong pi ki ban biang ki ban he ki ban san wan rung sepo ngan pen i pi ka ne ka siam siar pi hang ni ka jing smar ka duna ba namar ba ka ni ka siam ka karkhiang ada pibu sene sepo pade ka ji kala ban sma nang ka don ru sa ka wei ka karukom kumno ban sumar lane ban berlang hang ne ka ba ban pelong ba ka sem siar jong pi kanom sma bat kanom kta ya ka ko ya jong kini ki siar ru kata ngan pen ya thu ya pi ha ka wei pat ka video hang ne kini ki siar jongi ki bala adat lai pho sngi menta ki la don ar kilo iwei kini ki siar ki ba ibu hakane ka kasem tekan mau ba pi ai kini ki supplement kam dai ban long ban ong ba kakta ya ka pia jongi ki bre kidei tang ki supplement ki ban yarap ya kini ki siar ban he ban san ban kot ban khia kala long ba thik kumbangi ai horlicks lanengin ai dut ki kun jongi ken kenang bakin he kin san ba kalong hitik hakata karukom ru bangi sumare kini ki siar jongi lada ki pang ki sitom ngi ai ki dawai ki siar ma kumbang ong pi menne ba ki siar bangiri ru kila bandon ki jingpang ba ngan sabatai pi haka wei ni ki video kebangan sapan mi kam hadin ba kumno ba pin sumar kumba hakini ki singi ngasat yo ki phone call ki ba ong ba ki siar jongi ki yo pang te kumno ngin sumar ya katangan sapan mi aka wei pat ka video namar kani kadai tang na benta ki khatlai singi kini ki
ki jing sumar jongi ya kini ki siar tadapet tu bha sa ai sabut ya kini ki rukom kumno ba pin sumar ki siar jong pi namar ba lada pi kwa ban he kakamai jong pi na kani ka kamri siar ngakwa ru ban kentu kan pham ya pi yangi kinong rap ba kin pen he pen roi bha ya kani ka kam namar ba kumbang yo I ba ki shat wan ra na sabar ki state ya ki sniang ya ki siar kata kanom bha ka bhayangi bangin rihi ngin sumarhi bangin yo ka jingko jingkhia ka ba bha namar ba ki bara na sabar ngin nomtep namar ka jengai kalanti ki la ban ai ki kinza dawai ban penne pensa ya gitu ki siar la ni ki sniang balada phiri hi sane sepo ri la jong kata kamut ki siar kinom don la ni ki sniang kinom don ya ka kata ka jingkta da ka baki ai ki dawai gen ladangi ai tangki suplemen kemut ka biang ya kini ki siar jongi bakin he kin san bat bangin yo ban kamai na kani kam kublai shibon